Upol ong ngaladu ya ke baro bat ngalanyo sindrom ya ki kenang bangangan yo Chris ong Paul ya ke Paul nyo sindrom ngitip yo Paul hagapor masya ku musol hagapor bu udang long musol udan kan nam udan ka buram mune usol ngoi pi namaru de unong persitom ben jong ki Kristan kam tam lagi basya kribla ya ketu kapor ki dapat pleng jong ka jingsir ki dapat pleng jong ka jingting jing smith aga jing im jong ki namaru lek persitom ben ya ki Kristan udan kan nam ka buram ngoi pi rengkat bat kinong sensyar udan ka bor ngoi pi udan ki sipai bat haduk kata ne Paul ulong hagi por ba manswa por udang long sol ka jing imu udan ganam ka buram henry abo ngap ya ka jing khot ka jong trai ka jing imu ju abo uko ngu ya ka bo trai khot ka jing im ka jung ong ipi ya kita ki ke baro upol ulan nyau sindrom ya ka buram ya ka nam ya kita ge ka bagi breu ki nyau buram ya ong ipi upol nyau ki sindrom abo syak skor ya ka jing khot ka jong trai lada pipule na ki pilipigal nong balai ka khot ka bah nyo bat ka pra ko ong kom ni henry kita ki balalong ki jing mentoy yang ya kini ngala nyau ka jing du na ka benta o Chris hoi chi sya ken bat nga nyau ya ki baro ba ki long ka jing du na ka benta ka jing ba kortam jong ka jing tip ya o Chris Jesu u bau try jong na ka benta jong u ngala du no ya ki baro bat nga nyau syndrome ya ki kenang bangan yo ya o Chris hang neng yo ibo Paul wat ya kata ka jing mentoy ka bau dei ban yo ha ka jing im ka jong ularai ban du no ya ki tang ban yo Chris ha ka jing im ka jong u dei ban yo ya ka nam ka buram ka jing im ka jong u dei ban yo ya ka spa ka po ka jing im ka jong u ularai ban du no ya kita ke baro tang ban yo Chris ha ka jing im ka jong u ulanyau syndrome ya kita ke baro tang na ban ta ban yo Chris ha ka jing im ka jong u ngong ipi ban shim kat ka ne ka decision ha ka jing im kam dei ka besuk henry apa pila shanya how try pila IT la ka jong jing im ka jong pi how blay ngai scam baka ke baro ka long bet ka bala baru try den mar kata Paul ngau tu apa ula sngap ya ka jing khot ka jong try ka jing im ju apa ula pensha skor yo try ka jing im ju apa ula pai la ka jong jing im ula IT la ka jong jing im how try ya ka jing im ka jong ula ken ban give up igine ke baro ki jong ni ka perthai ki ba ki buram ka ba ni ka perthai ka ai ka spa ka ba ni ka perthai ka ai ke baro ki ba ni ka perthai ka ai uman shwa ha por bu udang longkum musol udang longkum usipai ba yele persya ya ki Kristan upol nyau kita ke baro kum ki syndrome hakmat ke jong haba ula sngap bat ula syak skor ya ka jing khot ke jong blay ha ka jing im ke jong dai namar kata ha ka jing im ka jong ab ke jong pi ka don kam ya ka jing im ka jong ab jong pi ban tek ikum gane ka decision ha ka jing im ka jong ab jong pi ban rai la ka jong jing im la ka long ha ka no ka dur han ban shanya tang hau trai khnang wa pin la ken ban long ki sipai ke jong trai pi bo Paul men shwa long sipai ba yele ka le ben ya ki Kristan ba yele kita banget ki jong try haba ula pai bat ula singap ka jing khot ka jong blay ka jing im ka jong u kelalong sipai jong Chris haleluya de na mar kata ka jing im ka jong apa jong pi ladang singap ken yo try ladang singap ken ladang syak skor ken ka jing khot ka jong try ha ka jing im ka jong apa jong pi ngilong ken ki sipai ka jong Chris ki ban yale om shu ban yale ben na mata ki banget ki jong try hende ban yale ban khot ya kita ki bale ben ya kita ki banget ki jong try syak ka jing kala ka bamut dai namar kata ka jing im ka jong apa ka jong pi ka don kam yang ai pi ro ban rai ban nyau syndrome ya gi jong ni ka perthai ka jing im ka jong apa jong pi ka spa ka buram ka bagani ka perthai ka ai ngoi pi ka long tang si tang por dai namar kata Paul nyau syndrome ki ha ka jing im ka jong apa ka jong pi ro ka don kam yang ai pi ban nyau syndrome kum kita ki baro namar kita ki nom la ban pen mentoy ka jing im ka jong apa jong pi sirta kita ki nom la ban ai ke ru anda pilayap na slajang ni ka perthai upal ngau tu aba syak skor ka jing khot ka jong try kita ki ke baro ki nom long ro em ha ka jing im ka jong de namar kata ula rai bat khnang ba unyo Chris ula rai bandu kita ke baro namar ngau tu ba kham koridor de try ha ka jing im ka jong de namar kata ha ka jing im ka jong ab jong pi lada pjate shakum ha ka ni ka perthai ka jing im jong pi lada pjate shakum bat ki rong phong jong ni ka perthai ka jing im ka jong pi ban ba pinom yo lat ban but yo try ka jing im jong pi ba ka ni ka perthai ka nang pen kam ka jing im ka jong pi rai kot ya la ka jong jing im kumbo polo rai usngap ka jing khot ka jong blay ka jing im jo piro rai no na du ni ka klimat ban bot yo try ban long ki sipai ka jong try ka jing im ka jong pi wat nam long ki sipai jong ni ka perthai ngong piu Paul sisin ulong sipai jong ni ka perthai uba yele persyai banget ki jong blay henry habau sengapat yo try
ya ka jing khot ka jong trai ka jing em ka jong u ya ka jing khot ka jing em ju ukenja ukelalong usipai jong Chris unong yele om chu unong yele na benta kita ki banget ka jong trai hendai unong yele na benta kita ki ba yele persya yo Chris ulong unong yele na benta ki ba yele persya yo Chris dai namar kata tat hadu gini gisin ki ba benta ki ba ngabat ping him yo sngo wat ka kten ka bo pol kren hagani ka kten ke jong play dei namar kata habangi sngap ya ka kten ke jong trai habangi sngap ya kani ke jing thong pi ka penchat bor ken ya ka jing em ke jong ab jong pi ka ai bor ken ya ka jing em ke jong ab jong pi dei namar kata ka jing em ke jong pi la pi sngo ya la de ba pi pimpat nyu sendrom ya kita ge baro kumau pol nyu sendrom ya gini ki spa ya gini ka burom ya gini ge ke ba gini ka perthai ka la ban kentiu ya ka jinglong briu oi pi haga jing em ka jong pi ngim patla te ban yang scam la ka jong ka nong rim ni sngo wala da pila rai teng teng pin hap yang sai chisen namar balai pin parai kut na du ka do not kadon kam yang ai pi ban rai kut na du ka do not kumba pol rai wat hadu bu da nyau syndrome sendan ya kita ke ek bro habong nyau syndrome ka mot ba ya ki syndrome hi ngas ngoto aba ong nyau syndrome ya ki syndrome la ju thang ya ki syndrome ki bom don kam su te kita ki syndrome la ong yang gini syndrome kita ki bom bom don kamshu bom lar kamshu la bread ya kum kita ngi nyau syndrome ki bawit bawa de namar kata pol ha jing imuju nyau kum ta ya gani ka perthai ha jing imuju tang utrai kala biang hopa de namar kata ulong sipai ba yang scam namata ka hima ka jong trai de namar kata ka jing em ka jangap jong piru la pi kwa benong sipai ka jong trai ai baga jing em ga jang ab jong pi ni shanya how try baga jing em ga jang ab jong pi ngin ong ngala ga jong ga jing em ga jang ab jong pi ngan nyau syndrome mi ge ke baro ke rong pong jang ni ka perthai tang try gala biang yang namar onom don manu bakham kordor ban nyau try de namar ka tang sngau tenat ban pule ni ga khtin ga jong try abang yo sngau ba shakri jong try kren ga jing slur mo pi wara pleng jong jing e jing le ga jing em ju kren ga jing slur wara pleng jong ga jing shap pen shitam ga jing em jo kren ga jing slur ki breu kat no sen ki pen shitom yo pol henry kren na jing slur shapting onam shapting abo mat yo try ga jing im gu hadu ka taulong maklan bor banyele aga por budang long aga do banyele persya kristan ru long maklan bor ki breu shapting yo aga por bo pai so try ulong sipai jong try ru udang long maklan bor klanya ka met bot klan ru aga ben sem de namar kata ga jing im ga jam jam pi ladang ni pai so try ga jing im jam jam pi ni long ge klanya ka met ni long ru gi klan haga men sem de namar kata ga jing em ga jang jopi it how try haga jing elam ga jong try shanya how try ga jing em ga jopi wanom shanya agi breu wanom shanya agi chipai wanom shanya haga bor la de wanom shanya agi ke rong pong jong re pertai henry shanya haga jing elam ga jong try kuma pol shanya how try de namar kata ga jing em ga jang jopi it how try bo try thau thumai ga jing em ga jang jopi ba pilong gen gi shakri ga jong try om shu ki shakri jong re pertai ngai scam pi osu ni kitin ga jong blai kur khui bi amen